Kaladon ke FIR bala mudui persya ya o menteri rangba ka jella konrad ke sangma bat katu katni ki officer sorkar halor ka jingkeno bala sambian ya kilan patta ha kathan danakri aking West Garo Hills ya kini ke FIR la ujor ha arai mile police station da ka nokma jong ka enila marak ringkat pat kakun jong ka amanche marak kila keno baha ka khatway tarik urempang hajar arpun riu Lasam ya kilan pata ha kasnong ni nikwak kiri wat happening ba ka kamdon ka ying bishar jong ka Mikhalia High Court. Kat kum ka jing ujor kani ka jing ai pata kala banlong ka jing pen kanya ka rukom bat kendo tenrai jong ki pat karu ki baha papo kapor jong ka nokma bat ka balapens kemru ha ka 6 schedule. Hakani ka FIR la kadau kerteng ru ya Deputy Commissioner jong ka West Garo Hills u Vibhor Agarwal bat yo Chairman ka Tura Municipal Board u JD Sangma. Hakaju ka por ka Voice of the People Party la ni VPP ka la penpau ka jingsau khia ka bajur halor kini ki jingkeno. Unong kren jong ka party ulong ba lada kani ka jingkeno ka long shisha kabashisha kala banlong ka jingpen kenya ka hukum jong ka ying bishar batru ka jingbom burom ya ka rukom bat kendo tenrai jong kipat garu ula ongru ba ka kendo ha Gari Hills kadai ka akinglan ka bahap hapo ka jingyada jong ka nokma bat kanu ka jingkam ba kadai ka kendo sorkar kala banwanra jingya ka jia ka bajur ka VPP kala mahamru ba kanu ka jingpen kenya ka rukom bat kendo tenrai kala ban kata ya ka hok bat ka jingya teli jong ki judgment riu trai ri Hadu menta ka sorkar jella kampat penmi ka jingkren pat ba ka papnia halor kani ka kam. Basically halor jong kani ka news item report ka bala ami hang ni Sulang Times menta kasni dan 2 tarik jong ni benai March. Ka baong FIR file against CM and others. Tingi ko apanya hakabedai ba kani ka FIR ka bala file da unokma jong katika danagre aking hangti hapo West Garo Hills kani kadai ka isu kabayakta ya kani ka jing ai khandau ka jing ai pata jong u chief minister bodon burom rengkat lem bat u deputy commissioner jong ka district berkibai officials kumbakala apa korteng ru hakni ka payar haka kharwai tarik jong benai February arajar apun rio ti kani kala ja wat hadin baya kani ka mat la tian da kamukot duma haka ying ka syari ka bodon burom jong ka Mikhalia High Court kani kala dai na duk kesnem arajar apusan te henry wat ba kani ka mat kadon hapo jong ka ying bishar ka bodon burom te henry ngi i bana kalyang jong chief minister udang ya bitang ye kani ka kam banit sam me kita ki pata khandau syaki beriau hak tu ka jaka te harin kani ke jingle ke jong u te nagalyang jupinok ma kila file ka FIR persya ya u te hangni kila keno ru ka u chief minister ula pen Kenya ka ya kani ka jing bishar jong ka ying bishar bodon borom lene ka contempt of court ka kiong te kata ka de ka bungi inang ni tengi kum ka party ki ba don ka jing klik na ka panta ka u presiden jongi ila raise kani ha kani ka budget session ka badang sudep apa assembly ha ka bagi bakani kamat anti potang nakle batti ila express ya kata ka jing so jongi bat labu ka tu kani kitiki jingli ha ka bidai bakani kamat batan kam ya ka pensyai tenrei ha pading kini ki berko ngi ba chief minister la ya skmat kani ka kam te ka ega bangi ngi kum ka party ka long ba ngi ba uni chief minister ula penkheng wei ya ka jing bishar jong ka yeng bishar ka bodon borom dan ka bangila ban ong ka contempt of court te baleng ong contempt of court kara kolong kani watla ka yeng bishar kam syama ya ka stay order ha ka bedai ba kani ka proses te hendai kamut pat ban ong batang nomor ba ka yeng bishar kam syama ya ka stay order pin syua ka syakran kalong contempt of court in the sense ba claim respect ya kane ka judicial proceeding ke haba kane ka issue ka don yeng bishar ailat ya ka jing bishar ba kanya syakmat don kam ban le karki ya ka habang ui ba ka don ka jing persya na kalyang jongki traditional institution santo te hakabede ba kata ngisngo ba kalalong kum ka jing penkheng si benta ya kane ka proceeding jong court
kabaar kalong kabak hamsir kai hingni kam dadai tangia ka contempt of court kane ka dai ka contempt of custom namar balai kene ka khindau ka siap kum kalong hapo Garo Hills santhi hi kum balong lem ha ki we ki benta jong kane ka North East India ni ki riulum ki jongi ka khindau ka siap hi ka dai ka ba don ha ka jingpai ki jingkmi jong kinong som sinong dan ki brio de kata kala menlong lemba kini ki institution la kalong kapur la kalong ka traditional institution berkiwe kumba kalong hangthi kumot kadon haka jingpai ki jingmi ka custodianship jung kinok ma tikini kinok ma kila haka tu ka mukot doma ki bakila ai kila persya ya gene ka jing ai khandau jong u CM haka tu kapor haka tika snem ko ladem den rei ngi wadin balai ai ya gene ka jing ujuar sa kayeng kaseriru nga iya bakane ka kampanya tikane kalong thik kumbang burom ya ka tradition jungi ki reulum karpang na ka banta ki men ki para ki jungi ki bajan hanti por reulum karo kata gede ka bangi te kai ka bangi kum ka party kalong ba kani kala long kum ka kam politics ka jong CM kadi ka political move ka jong u namar bangi suthu bakane ka district council election hangthi kala jan menta kin sapolong larang makala hau bana April te kala bande kata ka baru kala ban involve wat ya kena ka corruption ru ya kata ngim la ban ong ten rei ui ba kini ki jingle ki jumu ki thaulati seta tengi kumbangila era aku assembly te kene ka ngim kwa bane keren sapang kita ki details sama kene ka matter kalong sub judice nama kadang don hapo ka yang besar ka badan burom ngi burom ya yang besar ka jongka jala mekhlea tinginem kwa ban komen sibun dan rei kum ngi nagleng jungi ka parti kalong i penrem kani ke jingle jongu CM te kumbau presiden jungi lo ong bau kani ka sarkar hapo ka jalam jongka NPP UI ba kalong anti people kalong anti local te kani ka jingle kani ka kenti ka pementa kala pa usna ba kalong kata kon tinama kata daw ngi persya jori kani ka jingle jong CM te ka jing sisa mendadai ban up ya kata kara jong ka yang besar dan rei kabupaten kam kolong no CM kolong ba in wat iki we gila kelenti pan ya snguthu jungmot bagine ki traditional heads ki badan hangthi banya karan bagi beri bukum datar ter nama gane ke jaka ki ong bagade ke jaka jo ke sarkar dan rei haduk mentangin pada esai menu ka tolong kata ke jaka jo ke sarkar haganu korkom ka tolong hatu kata kalenti ke basim ya gane ka khandau ban perlong ka khandau sarkar kala ya baik kali renti na em hatu ladon na em ka jinge penbek lang barki nongsong senong hantu bukum datar ter kita gini kejengkeli kiba wat nagalem jungi ngila yara apa ha kayen perbat hoan te nama kata daw halor kini ki kenrum kenram halor kini ki jingbam sai te yu iba ka jingya sa kamar ka jong hukum ne kala pen khenyi ka reti ka dustur jong ki paraja berde jungi ki bata na cha chathi sipo rohels ki sinjam ki ba ko to kun sukut tang ban supan ram na ki sinjam pada buka parti kan ya nang ni sakman nagaleng jungi kum ka parti kalong ngaya hasanda bat ki paiba ban smuthu ya ka jing don kam ka jongki ban smuthu tikana bha ya ki mat ki jura ki ba involve ka ne ki case dan rei bangine kran sibun sapang ka claim ka counter claim ki arguments ki counter arguments ka ne kanum sha ing yang ne namar ba ka ne ka matar hi kadang don po yang bisa dan rei kalong nging yang na ka banta ki ba abang i bagi paiba abang i bagi priyo ki don ka jing persya te ni baik ya ka isu hangni namar kumba kalong hi ka khandau ka siap hangni hangi kamdai tangka kenja aset kamdai tangka khandau handai ka dei nakabanta ka identity ka jongi ka don la ka jong ka system ka jongi ka bangi bat ka khandau ka siap tingi i ba kata ka kombat khandau ba siap kumba kalong hangti ka kala sakta tinama kata daungi pen pau ya ka jing persya ka lo kata